ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Sanut girang bak beruk la syakem hakas ngi balang kapun ro truk juliu arajar posau holo ke jingdon kti ban sempat Khlem Jingisynei de ki Dieng ko ke Kynthei ha ko ke shnong ha West Garo Hills string. Kani gla ja ka shnong textra gre ke bahab apo ka da dengre civil subdivision ha ko po shiteng singi jong singi baar kar pusan truk juliu arajar posau le tho Superintendent of Police ka West Garo Hills Abraham T. Ki pulai klashim kia marma tang shuyo I ya ka link hot video bala sapriang ha ka social media bala ringdur ya ki Rangbah ki bala Sympat Khlem Jingisynei ko ke Kynthei da ki siet watla kala linyar bat pan ma West Pu le thu ba ya kini ki bidan kti on satian bishara kashuri ha ka singi palai kar punyo truk julli wala jar posau Shushu SPU la pente ba on sa kem shushu ikbidan kti on la toket na Kynthei ka minta karang don pedang jing Shah sumar Hakabede bat kani ka Meghalaya State Commission for Women klapen pau ka jing snosi ba ka jing sno kendit ka jing tangon Khlem Jingisynei ya ka Kynthei ha ka shnong textra grey West Garo Hills bat penrem juri kani ka jingja ka commission klashim so motoru halo kani ka jingja bat marmar ka vice chairperson jong ka commission ba ka court Klalit banyak kendu Superintendent of Police jong ka West Garo Hills ban toket punya halo kani ka jingja ha ka bawa la pentip sya commission bagi pulit kala kami bedan kti Ka commission kala pentip bakan selit banyak kendu ya kalanat bat ban budin ru ya kani ka jingja na ka benta ban le ya ka badan kam ka kumi kendon jongkaan